Hakabanengkong nga ay kublay piki para banget barok bat kilok kijor. Kibala banyo ya kaneka program ya kabala penbet da kabalang presbyterian shing. Katnongi aingu ya blay hakaneka por. Bangi yo ban pelong ya kaneka jing syakri. Wat hapdeng kaneka lockdown. Henrengi lapat ya kaban syakri ya blay lengba kini kikor kibor teknologi. Hoi kum kibanget ngimdei ban sengau per. Namar bangim semlayo ban syakri ya blay haki yeng mane. Namar ka jing syakri blay kamde tang haka yeng mane. Henrengi la ban syakri ya blay. Haka mensim ban haka jing shisha. Ngila ban syakri ya haka nuka jaka ban haki por baro. Namar kata to blay unker kuyangi. Lengba gani ke jing syakri hagane ke por. Tongin ya sedang ya gani ke jing syakri ke jongi ya blay. Daga baginya ruai ke jirwai ke basispa arpu pra ke batemai bat sispa arpun reo ke barim. Men simba kuj ublay, men simba kuj ublay, men simba kuj ublay, badab dajing ai pen kendu ngabapop, pen kendu ngabapop, pen kendu ngabapop, yongan hapsha jingjot, to pen impentem my hado nujong asyong to yalam nang hi kai kun blengan yolong men simba good naneng men simba good naneng men simba good naneng wan yar hanga marem pen kuj pen kentang no pen kuj pen kentang no pen kuj pen kentang no tang yu blengan yaro do pen impentem my hado nujong asyong to yalam nang hi kai kun blengan yolong men simba kutuan men simba kutuan men simba kutuan ding pen pau hajan pen kuj kloy kum ya nga pen kuj kloy kum ya nga pen kuj kloy kum ya nga pen ku borda shisha to pen impentem
mai hado nu jong a shong do yang lam nang hi kai kun u blengan yo long. Hagan eka por aswa bangin yale lang shoblay haga jing duwai ngan pule na ke benta jong kaktien ke jong oblay na kikam ki apostol kelnong ka baar ke dekat ka banengkong hadu ka basau kiktien ki jong blay ki ba ong kumne te endala poi ke sngi pentekos ki baro ki ledon lang hakawe ke jaka te kendit lawan ke jing sawa na beneng kum kal erba babe kertep bat kala pendap ya ke yeng barok ka we haka bakile syong bat lapau haki kitelik ki bapai penat kum keding te kala syong halor uwe pa uwe naki bat la pendap ya ki barok da umun sem bakoi bat kile sedang ban kren haki we pat kitelik kat kum ba umun sem ulai bor ki ban kren Blay unkerku ya ka basya skor ya ka ktien ka jang u dongnya late show blay haga jing duwai au blay ubau kpa jongi uba beneng iai ngu ya me atrai haga ne ka por bangi yo ya ka ne ka lat ya ka ban syakri ya me haga ying ka ba kentang ka jong me what hapdeng ki ran saudong jongi ki ba i atrai ka jing khanglat ban syakri ya me Anrengi aingu ya me kani kapor. Bamela pli yang ikalat kum ki khon ki jong me. Ya ka ban syakri ban mane ya me. Haka ying ka bakentang jong me. Ngi aingu ya me atrai jisu. Namar kani kasngi ka bangila yo kum ka balang. Haka bangiken mau atrai ya kata ka Pentecost. Lani kata kasngi ka jingwan hiar ka jong men sembakut jong me. Kumba melekular haki senran ki jong me. Bamen pa yo men sem bakut hapdeng jong ki. Bat ngi aingu atrai bamela pendep yala kajang kajingkular. Bakum hakani kasngi kenrat. Ki senran ki jong me ki layo pediang. Ya ka bor ka jong men sem bakut jong me. Bat ngi aingu ya me atrai kum ka balang. Bakam ki khon ki bait ki jong me. Bangi yo ban ken mau ya kani kasngi ka bakrau. Ka balang kasngi ka jingwan hiar ka jong men sebakut. Ya ka ban the hapdeng jong ki khon ki jong me. Ngi aingu ya me atrai namar ki eke baro. Ki jing leb ha ba ki jing snei ki jong me. Ha kani ka por ko kenrat. Abangi don ban ken mau ya kani kasngi ka jingwan hiar ka jong men sebakut jong me. Ya rap yang ngi atrai bangin tang ban syukun mau ya ka ka belajar. Andre bangin da yo mat halade shimet aki khon ki jong me. Bangin da yo ban thamai halade kan rat. Bat ya ki sem ki jongi kan rat. Ya ka jingwan hiar ka jong men seba khot jong me ka jing em ka jongi. Kam ta ma try ha bangi em ma ka digisngi ki ba khadu. Kisngi ki ba atrai. Kisngi ki jingale ka chebangi pai ko kan rat. Andre ngi ai ngo ko kan rat ba ha. Amel kular ban ai hangiu men sembakut ban ngila ban duai menta ko try yau men sembakut ka jing pentengen ya ka ban the halo jangi kum ka balang ba halo jangi kum ki khon ki jong me ba kum ta ngila ban yat ha ka de ka perthei ka ba shitom kan rat ngila ban yat na ka bor se ka bor na ka jing job namar ka jing pen shait ka ba men sembakut jong me ngi duai ko kan rat minisnei ban kerku ya kirim pe ying kristan jong ka balang ki bala bandon hagi ying ki sem ki jong ki biyo ngau ya ka ne ka kubor na ka tien ka jong me ki biyo ya ka ne ka jing syakri pamenda yo ban kerku kerpang ya ki langba ka ne ka jing syakri hangno makidon to kerku ya ka ne ka por ka basa namar ka keteng ka jong uji sungi duai amen. Menta ngilapoi syakawe pat ka benta bat kata kalong bangin yo ngau ya ka jing ruai kerpang naki kun samla jeng ka balang
kum tangan kerpat ya ki ban sim ya kene ka benta ya ka ban ai ya ka jingruai ka bakerpang hapdeng jongi hakane ka por ka kerteng jaga jingrai ka bang pensngo phi menta kalong jisu nang ablang borot jonga Jisu nang ablang borot jonga lam yanga ngan bút ya mi trai ba ba la hap deng lao ba nga de ya leng ba ngam ting ngam sir mi don bat nga lem bat mi ngan ya cha shi liang ban lai Jinkerman bas kem hamen sim ban yo boy shong ne hari jing ngen hang ta yo ma jing men Jisu nong ap lang rot jonga na yong bas ngô trim tu ya da dak sang ti klan bor jong me pin ya nga kat ba dang ya len ti ding pna lem bat mi ngan ya cha shi liang ban lai Jinkerman bas kem hamen sim ban yo boy shong ne hari jing ngen hang ta yo ma jing men Jisu nong ablang rot jonga ban mami tu ring trai hajan yanga shaber shakadap ban kot shakathong tat hadu ban sngat purom yo pong lem bat mi ngan ya cha shi liang ban lai Jinkerman bas kem hamen sim ban yo boy shong ne hari jing ngen hang ta yo ma jing men lem bat mi ngan ya cha shi liang ban lai Jinkerman bas kem hamen sim ban yo boy shong ne hari jing ngen hang ta yo ma jing men ni ai khu blei ya ki khun samla jong ka balang ki bala ai ya ka jingruai ka bakerpang hapdeng jongi hakane ka por to blei unang kerkhu ya phi ba phinang la ya ka ban pendan buram yu leng ba kisap kita len ki bo blei ai phi menta ngi la poi se ka benta ha ka ba ngin yo ngau no ya ka khu bor na ka ktien ka jong blei ki para bangit beit bat ki lok ki jor
kibala ban yo sngau kibala ban yo i ya kane ka jing syakri ha kane ka por lengba kini ki kor keyboard teknologi ya kerpat ya pi ban pin pelat ya ka por ka ba kodor jong pi ban yo sngau ya ka e ka bo blei udan ban kren hangi hapdeng jong i kane ka por kumbangi tip ngilarung menta syakane ka sngi ka angka Pentecost Sunday bat kane ka Pentecost kadai ka e ka ba kraw tam ka balajia ha ka history jong ka perthei kadai ha kane ka sngi bau blei ulawan ya ka banthe yau mensim ba khuj hapdeng jong ki senran bat hapdeng jong ka balang hi bat kane ka de ru ka sngi ha ka ba lakha ya ka balang bat ka de ru ka sngi jong ka jing sedang jong ka kam yalap lane kata ka missionary movement namar kata kane ka sngi Pentecost kade ka sngi ka ba utrai ula pendep ya ka jingya tu lapa jong ki prophet bat kade ka sngi ka ba utrai ula pendep ya ka jingkular jong u syapang u mensim ba khoi ka kerteng jong ka khubor ka bangadon ban pen ngau ha kane ka por ha pedeng jong pi ka long u mensim ba khoi unong ya rap jong i u mensim ba khoi unong ya rap jong i ka gospel ka jong Yonis ka nong ka ba khat sao kedekot ka ba khat san kan riu ka ong kumne utra Jesu ong ladapi it yanga to sumar yaki hukum jonga ngaru nganduai yau kpate un ai hapi yau wei pat unong pentengen baun yo yai sa lembat pi halakarta ngiyo i hangne ki para benget bau Jesu ukular yaki senran yau ta unong pentengen lane yau ta unong yarap kajing keli kalong balai baki senran ki don kam ya unong yarap ken mau ki para benget baki senran kilong ki ba tlot bor kilong ki ba duna kilong ki ba klem bor kilong tangkum ki briu kum mangabat mapi namar kata ki don kam yau nong yarap kidan kam yau mensim bakoi bat ngiyo i detat hadin jong ka Pentecost habala penku bor ki dau mensim bakoi lapen kela khongpong ya ka jing im jong ki senran na ka jing im ka ba sha job sha ka jing im ka ba job na ka jing im ka ba tlot ka ba klem bor sya ka jing im ka ba dap da ka bor ki para bangit bait umen sim bakut namar kata ulawan ya ka ban yarap yanga ba ya pi ki briu ki ba tlot ki bam dan bor namar kata u Isaya hagal nong ka ba saupau ar pukundai wong kumne u ai ka bor ha ki ba snolwat bat hau bam dan bor upen roy ka bor kajing keli kalong kumno umen simbakut uyarap yangi kumno umen simbakut uyarap yangi kacubab kabaneng kong kalong umen simbakut uyarap hakaba saki umen simbakut uyarap yangi bangin long kita kisaki kijong utrai kikam ke apostol kanong kabaneng kong dekat ke bapra ka ong kumne Andre pinyo adyang yakabon anda lawan umensim bakut hapi. Bapin long ginong pelaya nga ha Jerusalem, barha Judea, baro barha Samaria. Barado bakut kapertai. Utra Jesu ula keren syai. Baki senran kinlong ginong pelayu. Hadin bala begobor lagi. Daw umensim bakut. Bat kaneng yung isay kedar hakas ngi Pentecost. Habau Petros ulayeng ya kaban nyalap.
lai hajar ki mensim. Kilawan jagaban penyesok syakabalang. Ki para bangai beid. Kane kadai kajing pen ko bor ki senran. Bakin long kisaki ki baim ki jong utrai. Ki para bangai beid mangapan mapi. Ngilong kita ginong pala ki jong utrai. Utrai Jisu lakren syai. Bamanga mapi ki banget yu ngilong kita kamelu. Ngilong kata kajing syai syaka partai. Anai bun sin balai ngim syamlala ya banlong kita ki saki ki baim ki jong. Dei namar am syamla pun ko bor yangi. Namar kata ada kadai yangi banlong kita ki saki ki jong utrai. Ngidon kam ya kadai ka bor ka jong mansebakoi. Ban penkop hangi. Bakum ta ngila banlong kita kisaki kinong pla ke jong u. Kibala ya kaban kering ya ki weipat sya ke jing pen em ke jong u. Kabanta kabar. Kumno mensim bakut uyarap yangi. U mensim bakut uyarap ha kabadwai. U mensim bakut uyarap yangi ha kabadwai. Kasih ti ke jong apostol Paul ke nang kabafra ke dekat kaba arpun riu do arpun nyau ka ong kum de. Kum ju de umensim ru uyarap lem ya ka jing tlot jongi. Namar ya ka ngin duai kat ka bandai biang ngim tip syu. Andre shisha utahi umensim hi ukerpat na ka banta jongi. Ha ki jing ut hir ki bamlaong. Andre utake ni ubayit ya ki donut. Ruitu ka kata ka jingmut ka jong umensim. Nabau kerpat na kabanta kirukut ka bakum kamon ublay. Umensim bakut uyarap yangi hai ka jing telot jongi. Namar ngim tip syu bandwai ong kaktien ka jong ublay. Hanre umensim ubai itu ya ka jingmut. Umensim ubai itu ubayit ya ka donut jonga bat jong pi. Uya kerpat lem na kabanta jongi. Karbakum kamon ke jong blay. Hang neng yo i para bangai beid. Bau mensim bakut uyarap yangi. Bangin duai. Balai ki para bangai beid bun sin. Habangin duai ngim syamla yo ya gajubab. Bat balai bun sin. Ngi thai no ban duai. Ngi thai no ban khot kerpat yo blay. Dei namar bau mensim bakut jong blay. Don hagi. Namar kata ngidon kam nyau mensim ubannya kerpat lembat ngi haki jengut hir jongi umensim ubai itu ya ke jingmut baru ubai itu ya ke donut jonga bat jong pi unyarap yang ban kerpat banduai ke bakum kamon ke jong blay badai hang ta ki para mengibiit in yo ya ke jing duai ya ke jing kerpat ki jongi da ke jing yarap lem ke jong umensim bakut kabanta kabalai. Kumno umensim bakut uyarap yangi. Umensim bakut uyarap. Ha kabangin namyai kabakum kadok. Kata kadai ka weipat kabanta. Bau umensim bakut uyarap. Ha kabangin namyai kabakum kadok. Kasih ti jong apostol Paul seginong rum kalnang baprat kot kabandeng kong kaong kumde. Namar kata menta amdon ke jing penrem ya kita ki bahau Kris Jisu ki bamiai kat bakum kada hanrai kat bakum umensim karkot ke ban riu kong namar ke jing mut brai ke jong kata kada kalau ke jing yap hanrai ke jing mut brai ke jong kata ke mensim kalau ke jing em bar ke jing sok keng Joshua karkot ke ban nyau pra kong naba kata ke jing mut brai jong kata kada kalau ke jing shun nyau blai kum ta te kita ki balong ha kata kadok kimla ban pen sngau bha yo blai ki para bang be ni isai kedar barang yai ka bakum kadok ngidang de ki nong shun ki jo blai pada kadok kadang sensara ka jing im jongi ngimla ban pen sngau bha yo blai Nicodemus kumbang itip balong uparisi ubalong unong hikai jong ki jiu kat bakum kadok hanre kat kata kajinglong ka bau dan u Jisu ong penban yu shisha nga ong hame lamda kha yo briu na ka manau mensim
La ban lek hapok kahimau blay. Ya kabalakha na kajong kadok kalong dok. Bat ya kabalakha na kajong mensim kalong mensim. Ki para bangi bait. Don kam. Ya kaban kha pat yangi daw mensim bakut. Bangin nyorung siya kahima kajong blay. Kasiti kajong Apostol Paul siya ki Galatia. Kelnong kabasan. Kadekot kabakan riu kan nyaw. Kat kendai du arpu ar ka ong kumne. Sengap ka ong kumne ka tien ka jong blay. Anre nga ong to yait daw mensim. Te kumta pinam pendep ya kajing kwa ka do. Namar kata ka do ka kwa mar persya yu mensim. Baru tahu mensim ma persya ya kata ka do. Namar kini ki ya ma persya kat ba phimyo le ya kita ki ba phidamon. Menta ki jing le jong ka do kilong ki ba pau. Ki balong ka ba klim, ka jing bam khoi, ka ba le noti, ka jing mane blai thau, ka jing ai ksut, ka jing ya shun, ka jing ya nia, ka jing pi hun, ka jing pi tar, ka jing ya pat, ka jing ya khlat. Ka jing ya pat niam, ka jing bi shni, ka jing bi at, ka jing di kiat hau hau. Bat ki ba kum kita, syapang ki ba ngamaham lapai pi, kum ba ngamaham mensyua. Bakita ki ba yai le kat kita ki kinam yo ya ke hima ublay. Anai usok jong mensim ulang kajing it, kajing kemen, kajing sok. Kajing syak slam, kajing lesbon, kajing bah. Kajing yaine, kajing jamnut, kabor, halor, lade. Ki para bangit bait. Ngidon kam, yakaban yait daw mensim. Ngidon kam, yaw mensim bakut ha kajing im kajong ni. Ngi im hagis ngi, ha kabakado, kapop, katre borba ha kajing im kajong ubriu. Wat hagi balangit ru ngiyo iya kane. Baka bor jong kado, kabor jong kapop, katre kasensyar ha kajing im kajong ubriu. Bat ngiyo iya kajing bitar kajong ublay. Ya kajing tim kajong ublay, namar kajing kwa brai kajong ubriu. Pet kat baka perthei, kadang celebrate, ya kajing pelong an, ya kane ka same sex marriage. Lane kata kajingnya tho, syongka, senrang pra senrang kentei pra kentei. Kat kata kajing kwa brai jong gibriu ha ka bagi lale kemen. Hawala ka sorkar kala pelong an ya kata ka same sex marriage. Badai hakum makane ka por, kane kajing pangklam, lane kata ka COVID-19 kawan ya ka bansar ya kane ka perthai borak away. Kata kade ka bainong jong ka jing kwa brai jong ka pop. Bau bleu lawan ban bishar. Ban tenjuk ya kade ka perthai ka balayat ha ka jing kwa brai jong ka. Bat pinjer saka ki para bingibit. Isur ke ban pet ya kane ka juk ka jongi. Ha ka bangi ya ka bor jong ka dok ka bor jong ka pop. Ka batrei ha ka jing im jong gibreu. Pet ya gibreu ke si pinyo ya ka jing sarong. Pinyo ya ka jing bishni. Pinyo ya ki ba bun jai. Ki jing tre jong ka dok ha ka jing im jong ki. Kan mau ki para bangibit ba ki parlok prajon. Ka bainong ka don. Ka Bible ka ong. Namar ka jing yaimut brai jong kata ka dok kalong ka jing yap. Ka jing yaimut brai jong kata ka dok kalong ka jing yap. Kata ka de ka bainong ka bau blay. Ka bau bishar ya kita ki briu. Ki bayai le ki kam jong ka dok bagi jing le jong ka dok. Namar kata ka de ka khubor ka khot yangi ha ka ne ka pon. Ha bangi ken mau ya ka jing wan hiar ka jong mensim bakut. Bangin yit ya de ki para bangin beit. Hato ngilong kita ki bayat daw mensim. Lane ki bayat ha ki jing le jong ka dok. Namar ka bainong jong ka jing yap brai jong ka dok. Kalong ka jing yap ong ka tin ka jong blay. Idan kam hakini kisngi ki para ngibiit. Ya ka ban shailam hau mensim bakut jong blay. Namar detang kita ki ban shailam hau mensim bakut jong blay. Ki bala ban job di kiting pensoy. Ki bala ban job di ki bo ni ka do. Ba detang kita ki ban lam do mensim bakut jong blay. Ki ban nong ki khon ki jong blay. Ka syong hanga pada pi ki para ngibiit. Bangin jit hakini kisngi. Yano ngin syakri. Ngin jit ban yait daw mensim ne ngin jit ban yait da ka do. Ken mau ublay udon ka jing pisar yo breu. Namar ki baro ki baw lale.
บัดกบันตากบักคัสดูช่องกันนี้ก็ขบอดกันนี้ก็บอดกันน้องกุมโนอุมันเซมบักโคดอุยรับอย่างนี้กบันตากบักคัดดูกันน้องอุมันเซมบักโคดอุยรับฮักกบะฮิกายอุมันเซมบักโคดอุยรับอย่างนี้ฮักกบะฮิกายอย่างนี้กะกอสเปลกะจงยอนิสกลองกะบะคัดซาวกะคัดกะบะอาร์พนริวกะองกุมเนฮันเร็วเท้าน้องเป็นเงินอุมันเซมบักโคดยาวเบาเต้าผ้าอุนผ้าฮักกะกระเตงจงอาอุตาเกนอุนฮิกายยาพียาคีเยบารออุตรายจิสูละเครนชัยอันเดลาวันอุมันเซมจงอาอุตาเกนอุนฮิกายยาพียาคีเยบารอบัดกุมโจฮักกะกอสเปลกะจงยอนิสคันเร็วขัดลายอุตรายองกุมเนอันเรนดาวลาวันมาอุมันเซมกะจิงชิชาเกนอุญาลามยาพีชะกะจิงชิชาบารอนามารุนมเกรนนั่นละเดฮันเรยากีเอรุกัดบาอุนยอสเงาอุนเกรนบารุนเป็นเผาฮับพียากีเอรุกีบันสวรรค์กีปาราบังเกตไปเอหังเนงอีไซกดาร์บาอุมันเซมบาคูดอุยารับอย่างงี้บาอุนลงอุตาวนองฮิไกฮักกะจิงเอ็มจงอาบัดจงพีขึ้นมาวยากีสันรันฮับกีดังสดังบันเงตเขาทรายกีเดกีบดังลงฮักกะจิงเงตดังดอนชีโบนki baki senran ki dang de ban tip dang donชีโบนki baki senran ki dang de ban nang kumta de umen sem bakut uban hikai uban yalam syaka jing shisha yegi senran namar kata umen sem bakut ukular banai hagi senran ba unyalam yaki syaka jing shisha baro bat udai uneru ujo umen sem uban pen pau yaki Sapang ki ban sawan ki para bangi bait ngi ai ngu yo blay hakani kapor bau men semba khut uya rap yangi hakaba uhi kai yangi kai ka badai bat kai ka bam dai kai ka ba shisha bat kai ka bam shisha bat ki para bangi bait hakajing em jongi kum ki breu ngim la lat yakine ke baro ngim la lat ya ka ka badai bat ya ka bam dai ka ba shisha bat ka bam shisha kine ki yeng be hakmat jongi ki arbanta bat ngi hab ban ai ya ka rai ya ka decision hakajing em jongi bat bun sin namar bing shania hakajing start ka jongi ngisha ya lam bakla bat bun sin namar ngi pensha skor hagi we pat ki sur ngisha ya lam bakla bat ngisha job hakajing em kristan ki jongi Hamre utrai jeng yu Jesus Kristus ladep kular. Man ai hangi yau men simbakut ubalang unong hikai wajanai uban hikai yangi syaka ke bede bakamon ke jong blai. Namar kata ki para mengibit hidan man ai ngu yo blai. Bau men simbakut uyarap yangi uhikai yangi ya ke bede bakamon ke jong blai ha ke jeng jong ni. Hoi umen simbakut ulang ru unong penpau ya kaban sawan umen sim bakut tang bau hikai yangi hakajing em jangi man kasni hanre ulang ru unong penpau ya ki ban sawan ki ban saja hakane ka prathai inam semsa dum ya kabala syai namaru men sim bakut un penpau syai kedar hangi ya kala wei jongi bat ukularu bandon rengkat bat ngi hado ba wai no jong ka ka parthai ka gospel ka jong Matius arhupra arpau ka ong kumne hak miru nga long rengkat bat pi halakas ngi hado ka ba wai no ka parthai ki para bangin ba ngi ai ngu yo ble bangi don yo men sim bakut uban yarap yangi hagi jing telot ki jongi uban hikai yangi ya ka bangi dei ban le bat ya ka bangi dei ban le ubah hikai yangi ban sim ya karai ke paman ke sengi hakajing im jongi tang lada ngi pediang yu bat ngi sya skor ngi sya alam hakajing alam ke jongu ki para bangi be ngi yo bau men sema khut ulawan syakane ka perthai ban long unong yarap jonga bat jong pi kata ka de ka jing themu ka jong utrai abola pha yo men sema khut ulawan ban long unong yarap yang baca pi habangi im hakane perthai
Kan mau ba mangama pi ngilong tang ki briu, ngilong ki batlot ki baduna, ngilong ki ba klembor. Ande utrai ulah terwa hakan ke seni Pentecost. Ulah terwa ia kaban penku bor yang ngaba ja pi lengbau mensem ba khoi jang. Ka jing kali kalong. Hatongi don ne em yau mensem ba khoi. Tongin yit ya la di. Hatongi don ne em yau mensem ba khoi apa jongi. Batongin kali ya de shimet. Hatongi ngau don kam ne em yau mensem ba khoi aga jing em jongi. Ubalong uno yarap tang mauhi hakade ka pertai. Ngis ngau don kam ne em yu haka jing em ka jongi kum ki bangai. Ki para bengi beit. Lada pi don kam yau mensem ba khoi haka jing em jong pi. Utra Jesu la kular ya ka banai. Lada pi don kam yau nong yarap utra Jesu la kular ya ka banai kumbau la the haka seni Pentecost haki senran. Ukular ruban ai hanga badapi. Hagi degi segi. Ki para bengi biit. Ada pi don kam yo mensem ba khoi nga ong ya pi ka benta ka ban kong ka pi dei ban le ka long. Kela ka bamut. Kata ka dei ka kriteria. Lane ka jinglong ka ban kong ka bau bleu dawa na nga badapi. Lada ngi don kam yo mensem ba khoi unwan na ka jing em jonga ba jong pi. Ngi dei ban kela bamut. Kikam ka pasol nang baar mai pupra kong to pin kela ka bamut ban pembaptis ya pi we po we haka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yo map ki pop bat pin yo diang ya ka jingai mun se bakut idan kam man kela ka bamut ki pra bagai bagin yo diang yo mun se bakut haka jing em jongi lada ka pop kadang sno haka jing em jongi lada ki ye ki jing kwa brai jang ka perthai ki dang dan haka jing em jongi. Kan mau nginam la ban yo pediang yo men sema khoi ka jing kular. Ngidon kam ban kela bamut. Ngidon kam ban pai show blay ban bread iki pop barok ka jing em jongi. Dadangit kwa bo men sema khoi on wan ha ka jing em ka jongi. Kabanta kabar. Ladangidon kam yo men sema khoi. Ngidon kam ban terang ban kwa ban wat yo. Kata ka deka kriteria kabar. Ladang isngau don kam yo mensem haka jing em jongi ngidon kam ban terang yo ban seliang yo u Jesu ulai yang ong kak tien ka jong blai bo la pertau da ong lada uno ru usngau seliang ai bon wan hanga bon dero jaru bangit hanga kiwa umba im kin yo tuit no na ka donut jang utra Jesu terwa yo mensem bakut bajaru basliang toai bon wan hanga kiwa baim kaya tu ina no ki para bagi bait hato ngis liang sisa na em yo mensem bakut hato ngidon kam sisa na em yo mensem bakut hato ngis ngau tu bangilong ki batlot bor ngis ngau tu bangimla ban ne na lade mensem bakut ukular ban wan hakita ki basliang bat ki batrang sisa yo ki para bangai bait mensem bakoi unwan hanga barapi ladang isliang yo bat ka benta ka bakadu ladang ikwa bo mensem bakoi unwan na gajing em ka jangi amtang bagi dei ban kela mamut amtang bagi dei ban don gajing terang gajing sliang yo arengi dei ru ya ka ban tuai ban yo yo ka gospel gajong Lukas kat we kat lai ka ong kum ne namar kata lada pi ki balong beman pitip ya kaban ai ni kijing ai ka ha haki kon jong pi kabaka no tambo pa jong pi ba beneng un ai yo men se bakot ha kita ki papan kano tam ukpa jong pi ba beneng un ai yo men se bakot ha kita ki papan ki para bengi bi ila jupan ne em ban yo diang yo men se bakot ha ka jing em ka jong yo ngilapan tang syapang kiye ki jingdan kam hakane kado yo ngilapan tang syapang kiye ki bade bakane kenja perthai kenja do hatu ngilajupan em ban yo pediang yo men semakot haka jing em ka jong kadi ka khubor Pentecost kapan ken mau yang iki para mengibi
Bangi dan kam ya unang yarap haka jing im jong apa jong pi. Habangi im haka de kaperte kaba sitom kaba jenjar. Mano ban yarap yang apa ya pi. Kibriu kiba telot kiba swai kiba duna. Ken mau utrai Jisu la dep kular lapa. Ya kaban pak yo mensim bakut. Uban long unong pentingan. Unong yarap yang apa ya pi. Haka jing ya denti pilgrim jongi. Hasla jong kaperte. To ublay unkerku. Ia kene ke kubor, ha kene ke por. Ublay unker ku ya pi ki para bangai ba ki parlak prajor. Ke ba sngo ya kene ke tien ke jong blay. Pin yo mat ya kata ka bor ke jong mensim ba ku. Ha pedeng kene ke pertei ka ba ke ba sitam. Mensim ba ku ubadan ha po jong pi. Un nyarap un pensat bor de pi. Ba pi nang la ban ya. Ya ka jing ya kum ki banget hasla jong pertei. Ublay ta ka buram jong. Amen. Tôi nghe được vậy. Au blay ubau kapa jongi uba beneng. Ngi ai ngo ya me atrai haga ni kapor. Mangilayo atrai ya kaban shashkor ya kaktien ke jongme. Kaktien ke ba im ke ba shisha ke dan bor ke jongme. Trai kenat ngi ai ngo ya me atrai. Namar ke jing it ke jongme yang ngi atrai. Haga ba me atrai. Bela pa ialau mensim bakut jong me. Ban wan syagani ka pertai kan ran kupa. Ya ka ban ai bor yangi. Ya ka ban long unong yarap yangi gibriu. Kibat telot kibat duna kan ran. Ngi ai ngu ya me atrai. Bakum mangi gibriu kibat telot kibat duna. Hanre atrai melaban ku bor yangi. Lang bau mensim bakut jong me. Yarap yangi atrai habang yos ngau ya kani ka kubon. Bangi atrangin yet ilade, ngin pet ilade shimet, kum ki khon ki jong me. Hato uben semba khoi udan em hapo jonga. Hato uben semba khoi uyalam ne em je ka jing em ka jonga. Raya rap yangi hakane ka jan me. Mangin terang sisa yo men semba khoi jong me ka jing em jongi. Bakum ta atrangi laban yat lenti hakane ka pertai. Namar amdan ka bor ka ban yarap yangi. Amdan ka nobat ka bor ka ban kersan bor yangi. Mangilaban yai lenti yang ka pertei ka ba ka ba sitam. Datang uman semba khoi ka jing pentingan uman semba khoi ka bor. Uban long unong yarap yangi. Ha ka jing lenti jangi. Kom ki banget hasla ni ka pertei. Tera Jisu kerku kendat. Ya kane ka jing syakri. Ha ka ni ka bor. Baka buram ka jingo ro ngi ai syame. Haka ka teng ka jong Jisu mi duai. Amen. Ngilapoi siya ka bawai jong ni ka jing syakri ka jongi. Haka ni ka por. To blay unkerku. Ya pi ki parabangay ba ki ba. Yo i ba ki ba yo snow. Ya kaktien ka jong blay haka ni ka por. Blay unkerku yang ilang baro. Tongin penwai no ya gani kajing syakri. Da ka banginyar wai ke jerwai ka pasan spa kendai huwei. Kajing wai ka pasan spa kendai huwei. Tuhan mensim baku janga rung hapo adonu jonga tu pen kuj parki pag jonga dong sa hapo jonga amen sim baku jingkular tu ya sel la hapo jonga tu pen syaj bor yang baswai ngan yat bat me. Tungin penwai no, kani kajing yaseng.
Haka ba wai no jong kene ka jing syakri ka jing mane jong ya me au blai. To ai ba ka jing ai ka badap yang ka jong trai ban dong pan emu Jesus Christ. Ka jing ba ka jong blai bo ka pa ban aneng. Lembat ka jing selok ka batiang ka pentengen. Bat ka pan syait bor ka jong men sem ba ko. Kene ki bor kin syong ne syong sa rangkat bat ngi. Lembat ki riunget rikoi haka leng setlak kene ka patai. Menta syaki bam jukotro. Amen.